parlok baro ngai ku blai fi haka kateng ka ba khoi ka ba em ka don bor ka jong tra jing Jesus Christ lang ba ni ka video ngi kwa ban ptep shafi kan ni ka good news ni ka khobor ka ba banginyo ban penlong ni ka jingiaseng ialap ka jingiaseng ban pynkhiah i ba pang haka artrik Oktober arhajar arpulai ka mut ka sining kong ka banwan ngi khat so bai feeling ba ni ka video once ka ni jingiaseng ialap ka ban penlong ka hall Anderson School Nongstoin ngi khat so bai fi ka jingit pada ba piwan rekat ba ka jingit pinyo diang iki kamba ba ka jing pynkhiah ka jong try la kwa dik ban poino ka singi artrik bon ki parlok ki bon ki menseng bu ko do bala ya ai message ba phone chingiro ban kali ka por bat ban ni ka ban wan ka singi hoi ki don ki jing kermen binyo diang ki jing pynkhiah la da pi don ki jing pang la ni ki parlok jong fi ki don ki jing pang la ni ki ba hai ki jong fi ki don ki jing pang compare ki don ki jing pang ka met dan jing pang ka jing mut berkat dan ki jing pang ha ka mensem pi wan rengkat ba ka jingai Jisu ang ka jingai jong fi la pynkhiah fi la panem fi map ai fi Shisha pa piwan rengkat ba ka jingai bi kmelenti ban da piwan ka ni ka artrik Oktober ha ka por arbaji ha po hall ka Anderson School Nongstoin pinyo diang da Shisha ka jing pynkhiah mar ngi ki ba ngai how try ngai lang bat pi mar ka Bible Jisu ang la da pian jur lang pi te akandau la te beneng pian jur kum ju i ka ban plai akandau la plai beneng di Shisha kan jia fi adon na pring jong fi ka ba du jingkerman piwan rengkat bagajing du jingkerman berat ka jing du jingkerman fi show Jisu oi ka ni jingiaseng ialap ka long ruban pen ni ka ben sem ka ba kodo adon na pring jong fi ki bompat sauti kana ya ka jing pen ka jong tra jing Jesus Christ pi kloi ban wan ban priang yu tra wan ka ni ka singi ka Bible ka ong Ioan is like hat nyo bo blai la pa yu kun jong u om ban pen ram ya ka perthai hynrei ba ka ta ka perthai kan yo ya ka ta ka jing pen leng bau kun jong Jesus Christ ban pen ni ka ni perthai da u Jisu wan ban pen om ban pen ram mar ka ta khat sng bai fi wat ngiru i khat so bai fi ka jing it wan ka ni ka artarek wan ni ka ban isyam ba try wi wan rengat ka jing terang la bidon jingai na Nongstoin compare bidon jan compare bi kwa bi terang ya ka ban isyam ba try bidon ka jing angnut bidon ka jing kentu ka jong try wan leng ba ka ni ka video bi sng wa hot try ngan like ka jingai pi wan ka jingai Penyoi ka jing pynkhiah try kamba sudah Jisu ka jing ka bau men bau dan ka berthai rek bar ke kamba ka Bible ka ong namar bau Jisu ya kam ka apostol ka nong ka ba lai ka khat ba shi ka ba life ka la nong ba shpod ka ba life pra ka ong namar ka tau Jisu da ya kleng le ki kamba udah pelai lut ka pynkhiah ka pang baru pelai ke ban shitom ban ben setan na bau blai la pen slay uro men sembo khoi pe kabor mar ka tau Jisu wan man pelai man pynkhiah an badem udah pelai ke bala syak ban ben bidon ke jing snow tu bidon ke jing long marau ha ke jumut berkat ke jing syak te syak komo setan wan rengkat ke jing kermen hau Jisu Kristus bau trai wan ke jing ai ibidang so babi khot sanga bai fi awi ko ani syambat pi ke ni ka artarik arbaje bitulam siki parlok chong fi kmelenti ya ki kamba ke jong Jesus Kristus bau trai hoi try udah ke jingkemen menyam bat pi utrau udah ke jingkemen bani kendu bat fi hagani ka artrik ke jong Oktober arhajar arpulai wan kenang ke jing kermen penyu syam ni ke jing yang syam ke bat hyang tam badu Jesus Christ bot try hoi la pidon so kum ba phimla ban ya sang la phimla ban yang shim chi san jam ke jing ong try Jisu ame long Shisha do blai ba try me pen shai nga me pynkhiah shai nga try ngaru ngai try ngan late menta ngani syam bat me wan ke jing aba blai yo i ke jingai ke jong fi mare yang ke jing jaka shong wa pishong la ne ke jing thia bidon pi wan ke kali pi syam ke sngi oi pin syam ni ke jing pynkhiah tra Jisu u ne pynkhiah Shisha ka Bible kong bo pai ke tien u pynkhiah jing pang jong fi oi bidon ke jing pang ka mat ke mensem ke berkat compare u blai yo i lot ke jing pang ke jong fi u trang sleng ngan pynkhiah fi wan nyai ke jing ye shakri lang nam ta ke tinu blai ni ban kren ban safi ke tin ke jong blai hynrei do Jisu ba plek ke kamba do Jisu ba pynkhiah fi bat ka mat ke ba kot ke ba khiao no fi o pi wan pan rekat ke jing pang war rekat ke jing stom war rekat ke jing susi war rekat ke jing do jing kermen berat do kita baru syu Jisu anda pilai pilai rekat ba ke jing pynkhiah mu Jisu ulong unong pynkhiah ulong blai ju ka do baru blai wong don mo ba ethan bar nga em kam don ke ba ethan baro ka lo ka bala ha gibreu ke ni kam lo ka bala au blai ka lo ka bala api so thu ba don ka ek ka bam la shu fi oi bun gibreu ki wan singi ka ban ya duai ko ba ki takta sru ki ong la shu de new blai ju ngap jong fi wong ha breu ke ni kam lo ka bala neu blai ka lo ka bala Jisu lo ka bala
Shisha un pynkhiah fi un pen fi un map fi pen dap fi di jing kemen kita bet sliang do thrang ka hok ong Jisu an pen dap di jing Shisha pen dap di ka hok pen lap fi ru di jing pynkhiah pada ka snam ujung Jisu o di jing jam snam troi Jisu an pynkhiah fi map fi pen mat di jing sok mat di jing kemen o thrang dik pen sham try nu long play jing abat jong fi ukwa ben sham yang abat fi ukwa un pynkhiah yang abat fi ukwa un pen yang abat fi ale tu wan sing ong try agami piwan singa ngarungan wan shafi try ko abenisham me fi kin artrik o itula mi perlok ke jong fi ke bai ngesam jong fi bedan kam ni ke jong kia ke jong pen ke jong map ke jong try in se siam ke de sngi in yo ban sai ke tin ke jong try hadin ke tang ni ban dwai kerpang na ke ban da jong fi wei bedan kam ni ke jong dwai kerpang oi wan ke de sngi o ke long besuk ban siam apo Anderson School Nongstoin ha kadan ke pelau ang tu pila ban set ki kali jong fi ang tu in lapan park pada din kata fi wan se hall niok ni dua ing ban sai ti no tribe ni dua karpang na ka banda chong fi ngadon ke jingai U Jisu banga sakri bo pynkhiah inga pynkhiah fi par ngai skam unle e firu kom ju kom bo le isna inga baru ni long Jisu bo pynkhiah yang ba di fi baru terang seleng bo pynkhiah U Jisu long unong pynkhiah blai wong kitab Exodus kelanong bakat sana funreu ngalong blai upa pynkhiah fi ngalong blai upa pen fi wan si kena kijing pynkhiah kijing pen lang ba kena kijing seng ta artrik October session sen hakapor arbaje sabapan wan to blin gerkun se syam de gesni hak kertang kijing Jisu Kristus bo trai ngaker khulu pai fi in se syam de kijing kemen adung Jisu aw ngi kran ni kena tien amen and amen.